Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilom ki kubor bam tagasngi. Haga jingpen krep mentai ka general election arhajar arpulai kelajan haga bagi kertong ki banya airang kilas dang mentep kerteng na kamtagani ke election. Mentagasngi jong kalai terik rempang arhajar arpulai kumban rungut ki kertong ki banya kun ya kani ke election arhajar arpulai kila de mentep kerteng bar kila long ki bala pentikna. Ki kertong ki bla thep kerteng mentagasngi na Rani Core constituency ki long ba Pius Marwin na ka UDP ba Maitar Marwin IND ba Grenad N Marang IND kong Victorialness Imli INC. Na mau kerwat constituency ki bla thep kerteng mentagasngi ki long ba Karne So Syang INC ba HS Dingdo NPP. Kendang don syuk ki ban sawan ban thep ha kini kisngi. Ka konsumsi kebayar. Nak kalian jong aru ngasufru bah kini kisaus nem siteng ngala persang kat bala kabut kabor kat bala hi ben kerpat ya ka sorkar ben wara ya ki kamproy kabaidai ki babon pak mo nadu ki surok ka umbam umti ka jaka sumar ka jaka pulih karep kareng bat kiwi ki pentah ka babon dengar ngasuthu ya kata ha kini kisaus nem siteng kumbang law mentan ba konsumsi ke badang bon ki jingduna te ngakermen bandang apoi biang sakatong kini kicing tuna bro ngan trestom banura susu ya kecing kelah karoi kapar hapo ka konsumsi hi para kowe nam ta jonga bar parti kongres bangi pajba boro tolong kebak kongsan duduk kata-kata ki pajba jong kari India pajba jong jela mikela jungi ki yomat ya kini ke sensar jong kini ke sorkar nadu dari BJP hangi don ya kini ke sorkar MDA kalapan selang sisa ya pajba kalapan her ya kayo kakot kalapan her ya yok kami jam jong ikun samla jungi porok kementa ke bang UI kalong ba kelawara ya kecing sejar sisa pajba mat kani ka thong ya election ke jungi kalong ba how ni usnam arjar pelai kini kijing dia ke ba la UI hakani kesnam arjar pradu menta kinum jiasu ki pajba ki imah jenjar ki imah kasosat la kalong nadu por corona la kalong hadu mata ki stakeholders na ki grup ki fair bala mi manan bala mi surok kalong ba kini ki tong ki ba ngakwa ba kinum jiasu kinum don su ha kani ke jela jungi ba kindang don kum gitu ki jingjek do susi apo ke jela ko jungi hangne po ka konstituensi asuman ba ngidon la ki jong ki jaka ki banta kebak ladang ngari gonjok MLA asuma nang bakidon ki area ki fair keba ni haban stress ni haban pek ki jingdon kam pek kum kadon sile jungi stay kejaka sumaru ngimdon don kuwi ka PhD bom don doktor bom don dawai bom don nurse ki jaka pule kawe ka school deficit school ngimdon ka government school ngimdon kidon tang kitu ki primary ki upper primary bat ngasuma nang ba kini benta ke bah nak kuat pun bah hadong riwar ketika jaka badang syai nadong sedong kita kilat je rap jong ke sorkar la kilong ki office la kalong ki jaka puli la kalong ki jaka sumar ni kini bar ko nya ban pe kani ka sentar ni ka makurat headquarter jungi kani ka headquarter juga district ngidon kamban pun khanju syu ya ki jingdon jong ki office ya ki jingdon jong ki jaka ai hikai training befer kun samla bakin yo ban yang la jong ki jat aku abanang ba kani ka election arjar fly nakaliang ka jungi ni perkhadat kumne nin lek ante po assembly nin don ante po sekretariat bat ngin ong ba kani ka ba ni hapan penkan mau sepik pajba ba nin lek ante na ka ban budin ya ki jungong jiman pendapi ka filing nomination kita nak jong ki ban pau ni fi ka jing thu jing theo jong akum we ki candidate hagan election ko hadin ba ki sakri jonga ka bala life system tam ku officer sorkar sempat ikan sinjam ban ni koni kan election tadi thu ki babon ki banga don ku mu priu tin rei ngakam pau kat tu kan ki banga sngo bi don kam ko pek kan ke constituency ke jongi ngai i ba ka don kam bat ka bak pat ka bangi kum ki priu hagan ki jok saim da ka lomba mengindon ke surok ke bedo biang tadi ka penengkong ke baar mengindon ki health facilities ki ba kambet kawe pat kalong ka bangi ngindon ki kenja farming ki farmhouse ki ba he hangne
Nambar ngi perkat ke battery limited tang wis yar ngi miok ngi haban dek jinga farming ngi di bandon hak widai bat ka kanika tourism lo kanika bandon kam bagi di bandon ka wei na ki potentiality ke bangi ngi i ba ikon sama kila bandon panyo ikam pijang kini gidi kimat ki ba konstan ki banga i bat ka wei kalong ba bombang lo ngi pinum sama ki unfinished task ki ba o ba rowel ndo ulo le hati pon sa kita juga sak teng kita ngat ba matang bali on pendep ki ba di frame don kam pun pau ki kita robon di ku bami ila di barang sak teng hadu mata ting tmu jonga bangan ile election agani ka parajar fulai ngadon la ka jong ka thong marka hi ta ne ka constituency jongi sibun ye ka jong dan ani dang aleng ki school aleng ka suro nadong shedong khamtam e ka thong ka jonga bangan ile igani election ba ka constituency jonga 99% kriti nomorep ngadon ka jingthmu ba kumno bangin operate ya karep kare jong but balai bangam tre bandrung hakano no party ba nadu banga ya dewon ngalang kular yu pajba bangan nan rung hakano no party dengan penkut ya ka ketin ke bangla ayo pajba Nomor ba parokut ngi TV apo rani gote ini ong sabin kam enaga dong idong kam ni ibun ba gini gi indon light kam indon gini gi lenti kam tam gini gi dispensary bat hospital irum don kator ngi parokut tip kam tam nga don kam gini gi jong education kator ngi backward mo enaga dong kam kido gi ban ra ye gini barok naga dong ala yeng hang ni